Kajingkimil inti jungi hakanik NP bamenta the job kalong bar kanchimkhia yangi khana samla haka puli puthi bar kiwi da kajingkimil inti jungi naki niki MP bamenta kalong bakin kit khia yangi ki khana samla haka jing yo kam yo jam mat baning kong ti kalong ngi kum ka jelang idon sibun ka jing e mo sibun ka bangi ngi la banyo te ka baning kong e kalong ka kam ka jam unemployment namata ki khana samla ngi sibun ki khana samla ki bala nang la start tamakalat company yaki ti namar ka sarkar kam le e kam khami kam pet yaki re bakan jin dalawan ra sibun ki lat klinting atharai ngi kum ki samla ngi nom mlong ki bakardo ka nya ka kam ka jam desa sibun ki jing e ka ba ni laju imo nakapor sa kapor kum kini ki border area issue kum chuang te kum haki turu ka jing ya snam balalong man kapor bai man si man kapor bai man ka election ki la ongin pen bet mas henrei kam jupoi te kata kathong tingi kwa ken bakini ki bajob mentak kin pet kin ya ka jela la jong kumno ban kentiu haman kiliang kumno ban solve ka problem jong ki rit kiria ki baduk ki basuk khamtam ki nong kandong ki basa ki border area nang ta de sibun ba ki jingdu naw la kalong haka kumbang chi ong ha ba ngilit trai man la kasngi ipe ki surok ki ret ka ju beli ka government kam shim da ki we ki lat ki lenti kumlo ban penso ik pai ba ring ha ban chi ahon me man kasngi ka chabang in da le trai ru ngi ha ban chi aslam met namal ba ngi don ka traffic jam te kum kita ken ki bade ki jing e jong ki pai ba ka ba man la kasngi